Ka Sinjuk kirang ba shnong ribhoi mingi kala dawa ba ka Meghalaya Energy Corporation Limited ka diban siyo ya ka bailut ksan sya kalong ying ka bladu no ya laingut ki khun na ka jingsha bat boarding electric bat kum ka Sinjuk mentas ngi kila lej ban ya kendu Sindon New Deputy Commissioner ka Ribhoi District u Dr. Abhishek Saini ban ai na ka jingtho bat ru ban kintu yu DC Ribhoi ban matha eki officer ba kimdei ban jaitu than khnang ba kum kini ki jingjia kin amjia shu hadian habun Habakran Chiklat Pathai Khubor, Hadian Kajiya Kundu about Deputy Commissioner Ribhoi District, Chairman Kasinjuk ba PB Shiliang, Ringkat bat General Secretary ba Ailong Parian, Lembat Kiway Pat Kitakon, Ulaong Matang Maria Yo Jingtip Shapang Katega Jingjia Kabasmosi, Kasinjuk, Kalalet Marmar Sha Katega Shnong Ban Pin Pau Kajing Smolem, but I'm in Siam Yakalong Yang Kabalamat Yakani Jingjia, Kabapin Katang Shisha, Yakatega Long Yang Kabalamat Yakani Jingjia Basmosi. Uba Shiliang ulayat hu, ba hadian ke jingwan sngolem ke Sinjuk, kalalet ban yakendu Sindon New Deputy Commissioner, ban IT da ke jingtho ban dawa na ke MEECL, ba kadai ban siu ya ka bailut kesan shikalong yeng, jong kita ki hybrid ki balaklan. Uloong, bawala omla asatya ban ya pen ya ke jingdu ka bakraw, hinrei ke jingarap pisa kan long ke jingarap ya kalong yeng, hagani ke por ka bae. Ka Sinjuk kirang ba shnong ribhoi mingi hadin ba ngili ba kadon betul jingjam ben ka Hasan Tarik ba kilai ngut kimsim ki pokodor kila do la jong ka jingim tang na kadau ba ka jing long careless ne ka jing turmur jong kini ki jing penya kini ki wire slide ba na kaliang jong ka MCD ka supply ki light habis nong ki thau ko jungi te na kaliang jong Sinjuk ngi pha ki jing solem kini ki artli ki long yeng ki bala ma ti ki jing ja ko boslosi step na kaliang jong Sinjuk ngilayo ka ban lekmi ban ai ban sim ya ki bahaya jam ini i lain gut hybrid ki baklat no te hadin jong to pa nakalian jong Sinjuk ilawan mare ekspedisi office na kamentaban bu to jingtho ba nakalian jong sarkar leng ba kanika department ka badi ban pek ya kanika MECL kide ban siu ya ka bai luksan sya kini kilong ying ki baladu la jong jingim hoi kita ka jing ka bai luksan kam de na ka banta ban yepen bat ka simbriu minum lai henrei kum ka jingirap lem na ka gini kilong ying bama ti ni jingja ka besusi kan yarap sibun na kamantagi ni gelong yeng aku tu ko paru na kaliang jok Sinjuk ilabu ko jingtho su deputy commissioner ba kun kuntulam na kamantagi ni ki officer ki lineman ki don duty bakin page ba habadon kuno ko jing ujor na kaliang jok dor basong ki deban late mardor sikit jaka bakin nom ya jaitu than na market pom ka jing sotu jungi na kaliang jong orang basong jok tangling ha kasni monde dang wani kendu panikiran ni ki wede bat kalait bat ka jing thot ki boarding ba ka jing thot ki ni ki electric pole lani ki wire ha pokasno ko jong ki herre hado mata na kaliang jong kan ki department kampat simkhia ai te kaliang jungi ke Sinjuk ikin tujur ba na kaliang jong ki de ban long ki ba laklo ha kanong ko por ba na kaliang jong ki rang ba ki pentip namar ba nim ka su ba ki pat ki mensim ki nang mat biang kum ki ni ki jing jatang namar ka jing trumur ha ka be ba ka jing thot jong ki ki light ka jing report jong ki wire ha ki stong ki tha ko jungi te ngi ki lenti ba na kaliang jong ko sarkar kan pendep iki jingsiu ya ka komposisi ha ka por ka biang kanang ba kanirap ya kan iki longying longsem ki palamat ya ka jingja ka basusi ha kan ka dong ka than boy mi ki jungi kita ki long ki ba na kaliang jong Sinjuk itu apan penpau ha kan ki sgi bichubo ya ka tu ko por na kaliang jong deputy commissioner tu hadin ba lo i le ba news ba lo ya ka jing ka report na ki concern department ula pentip caga Sinjuk ba nakaliang jungki kila ada penbiang ya ke report bat kila pa aja ke sarkar bat sien hi kisa siu no ya ke composition ka ba kide ban siu sekide ki long yeng ki balamat ki jinja ka basausi. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends and a little bit of home. This is STEMS. Our right, our future.